Khublei phi baroh ki paralok ki jong nga, and welcome back to Bai Mut Vlogs. Mynta ka sngi wan khwai shane sha Sohbar shane. Nga tharai kiba bun hapdeng phi phi tip kane ka jaka hangne. Te last week ngi wan khwai sha Umtham shi, te kiba bun hapdeng phi phi comment phi ïathuh ba wan khwai noh sha Sohbar namar ka la dait doh bha. Te kam dei shuh ka sien ba nyngkong ba ngi wan khwai hangne, last year ngi wan, hynrei mynta snem pat ka dei ka sien ba nyngkong ba ngi wan hiar shane. Te mynta ki dang noh arsut shi shakhmat. Ngi buh kali shi tang ba ki blast maw shane sha shiliang jingkieng shane, te ngi hap ban phai buh kali shane kham shadien. Te ngin hiar shi, ngi la don shane shiliang jingkieng mynta ka sngi, namar ba shi shiliang la bun palat ki briew. Ngi wan noh kham shane sha shiliang ba kham duna briew. Te ngin khwai hangne, ngi don san ngut mynta ka sngi. Te ki paralok shi shakhmat shi. Ngan sa pyni phi. Te ngin shong khwai hangne shiliang, bad kumba phi ithuh ba la bun dohkha hangne, ki kyrmen kumta hi ba ngin ïa ïoh ki dohkha hangne na Sohbar hangne, na Wahrew hangne. Te lada phi nang thymmai ka video ka jong nga, wat klet ban subscribe ïa kane ka video, khnang ba phin nang ïoh ban peit ki video kiba nang mih nangne shakhmat. Baroh ban share, ban like ïa kane ka video khwai ka jong ngi mynta ka sngi. Te kano ba ktien shuh, nga ngin hiar arsut shi ba ngin ïoh sdang ïa ka jingkhwai doh ka jong ngi mynta ka sngi hangne ha thaiñ Sohbar hangne. Let's go. Ta ngi la poi hangne ha wah hangne. Kane ka dei ka Wahrew hangne ha Sohbar hangne. Phi i don ki nongkhwai shi. Phi ba sha phi mane dang shu sei ki dohkha ba heh ba. Bad ki dei te ki jingkieng Wahrew shi. Ter to ki briew shi shiliang ruh ki don kiba khwai shi shi. Shi sharum ruh ka ne mo, hynrei ki don kiba bun ba khwai shi. Te mynta ngin khleh shuwa ka jingbam dohkha ka jong ngi. Bad ngin ïoh ban khwai pyndem hangne jaka ba lait hangne. Kumne dei u jingbam dohkha jong ngi mynta ka sngi. Don u moida, don u biskit i khleh lang hangne. Ngin ïoh khwai pyndem shi sha wah shi. Bad ngin ai khyndiat hi u shana stem don shi u mix lang hangne. Te dohkha ba heh bha te. Ha? Kane ka dei ka dohkha ba nyngkong jong mynta ka sngi. Ha. Ka dei tip, ka dei kum ka kha kulai, ngam tip i khot kha aïu kane. Tang ba ka dei kha kulai trai. Kane. Yes. Okay. First caught of the day. Ka la dait kawei mynne hynrei ngan kum pyllait noh. Te kane ka dei ka dohkha kaba ar hynrei ngi ïoh rah pat ka dei kaba nyngkong. Ah, I love this. Oops. Phi i ba ka sngur ba ka um da ka sngi. Ki don ki dohkha hangtei rum. Thi bajrong bajrong ki dei ki tip, i shu khot kha ktung, i khot kha aïu ki thi, don ter te wei ar lai tling thi to. Ki don ruh ki thi kha ki wei sharum shaneng. Shu ïaid kai, bishit sngi khlem dait ndu ne, dait tang iwei, iwei ngi la pyllait, ar tylli dait. Ka la shit pyllait shi sharum shi. Ngi wan shong ne ha khrum jong ne ka ding ne. I la jih lut ki dur ki dar ka jong ngi. Ngi khwai thie rong thie, ngan pyni phi thie. Thie ki rmiang jong ngi. Jingshisha mynne la dait ar lai tylli. Te u da mut la pyndkut kawei ksai. Ngi ruh pyllait arsien. Mynta ngi da pat ap biang ki rmiang jong ngi. Ha, ka thang palat ka sngi ym lah ban ïeng thie, te mynta ka daw ban rieh sngi shane. Te nga tharai shibit da la kham dud lut ka sngi. Te ki 2 3 baje ki la sdang dait biang ki doh hangne ha wah. Ha Wahrew hangne ha Sohbar. Oh yeah. Sahkut ha maw. Kane ka dohkha. Shu. Dang shet shet mynta. Kane dei ka siar, ka saw ne. Ki gas beret mynta. Kane un bang ka gas ne ka jong ngi. Bad ka jong ngi khwai biang. Sha sha wah sha dep bam. Kane ka dei ka jasngi jong ngi mynta ka sngi, tu dohsiar ka dei. Te don sohkhia, sohsaw, sohjew, salad. Bad te ka wah sha. Ngin bam shuwa ïa ka lunch jong ngi. Bad ngin pynjot ha ïa dei shipor. Bad la kham noh ka sngi ngin sa hiar biang shuwa ban ïoh khwai sa shisien pat hangne ha Wahrew Sohbar hangne. Okay. Namar ba ka shit palat, ngi hap dem shaphang la jong hapoh um hangne. Bad nga dive shatei mynne, shatei shapoh shatei. Ka jingshlei jong ki dohkha shatei ngam tip ki khot ki kha ïa u shatei. Ngi sa ïohi ha ïew du ktung bajrong to, don ki dohkha ruh shatei shapoh shatei u jylliew bha. Ngan ngam shatei ngan pyni phi mynta ki dohkha don ne ha wah hangne. Dohkha Sohbar. Rah, sai. Rah, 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 sene, sene, sene. Rah shalor, rah shalor, rah shalor, rah shalor. Rah sha side. Oi, tu kan sukhan, oi. Ada. Kam lait em? Eish, janmiet shuwa ban leit. Tu. Dungmut. Ka ma. Huh, ba heh re. Ka la miet mynta, kam da shai thad shuh, ka long blurry khyndiat kumba phi ïohi. Ngi la lum ïa ki tiar khwai ki jong ngi. Te kane ka dei jingkhwai doh mynta ka sngi. Kiti kiba khwai shaneng nga phone ïa ki. Ki don wei u hep u ïoh saw san tylli, te wei u ïoh phra khyndai tylli la kham bun hi. La da ïoh ban shon dur ring video sha pyni ïa phi ki doh khwai shatei shalor, kiba shu khwai pynher kumto. Te ngi ba khwai pyndem hangne mynta ka sngi, ngi ïoh saw tylli. Saw tylli. Yes, wei ar lai saw, saw tylli hooid. Te kane ka dei ka jingkhwai doh hangne, Sohbar hangne, ba phi i ki dohkha khrum jutei maw hangne, ba ka jingim to. Kiba bun ba ki doh ki don hangto tang ba ki khlem dait, ngam tip kaei ka daw. Anyway, ngin sa wan biang hangne, ki bun bha ki doh hangne, lada ngi poi kham step khyndiat, hapoh ka 5-6 baje, ka best palat ban wan khwai hangne, ha thaiñ Sohbar hangne. Bad ki doh ki la ïa jom hangtei, dei ba ki la dum. Te mynta ngin kiew noh sha shalor, bad ngin ïoh ban phai noh sha Shillong. So, nga pynkut noh ïa ka video ka jong nga hangne. Khublei shibun ïa ka por kaba phi la pynlait ban peit kane ka video. Bad lada phi kwah ban wan khwai hangne Sohbar, phi lah ban wan hangne. Kane ka dei kawei na ki jaka kaba biang ban khwai doh mynta u bnai ba khyndai bad bnai ba 10. Ki jingbam phi la i kumto mynne, kumba ngi khleh ma ngi phi lah ban khwai kumto. Te till then, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video jong ngi next week. Thank you for watching. Stay safe, take care and bye bye. Ïakynduh mynne mynstep em? Ngi bang eh. Ngi ri leit. Ya. Maaf.